ka jingle kai football ka bahe Hariboy district ka balapan long da seng samla shnong umsning proper a ya ka balapan li le kai hamadan umsning sports and cultural club hadin jong ki jingle kai ka balapan long ha ka first round menta ka kenti ka ni ka tournament ka lapoi ha ka quarter final. Hamadan patarim ketika toan shim bandrung hapo madan yaki player ban kershan kaken hon seng samlash nong umsting proper kala penlum penlang yang aya pihane pet kita kilama ki nong penyai kilap pentip bagi jingle kai ka bahaga khat pra tarik on yakun ha pedeng ka benzo 11 persya ya ka black mamba na maulai ha ka khat kendai tarik ka nyo wasa persya ya ka right madan kerdam ha ka arpo tarik ka shalong lajong persya ya ka YBSC Shela bad ha ka arpo tarik ka umsning sports and cultural club persya ya ka NYR FC Warnong Jri.